Hagenegi Ukirish Bakhuid, Tongi Duai, Nagabinda Kayinga Senjong, Rilinda Jerva, but Spile Lansar Walang, Balangut Kikun, Felixa Jerva, Venetia Jerva, Gavi Jerva, but Nagabinda Kajinkasuk, Sign Yakulum. Duairu Nagabinda Lina Jerva, by Indup Yogajinkoi Jinkia. Tuairu nagabinda master thaba by don hapadeng ke jimpang ke jingshitam by niyo yaka jingaye jong try hello jongi tuairu nagabinda hundi meri arapsang ba in Lait-ïa ke exam tuairu nagabinda biaris lawai ba don hapadeng ke jimpuli. But Duairu Nagabinda Jingjatai Mensianjong Jeffrey Hinyuta Shidalin Hujan Pinshanglang Hinyuta Tabor Hinyuta But Kraubor Hinyuta. Nomor Laispa Live Hundriu. Laispa Live Hundriu. Tongin Sngi yau try Nagabinda Ganega step Nagabinda ka jingai e baro Nagabinda ka jingit ka jungu try hello jungi nginang IT but nginang Sngu yau jisu Nagabinda ka jingai e baro ka baki kinna kila yo pidiang dan baki por jungi exam nginang yai betem benduai Nagabinda baro kinongi kai badang to yaki exam junki ben pindibit yaki nginang kidon ki bastang yaki exam Inta gasngi bautrai nang karku kardo iki. Duairu nagabinda bini ubanai temai bangindup la ban kemilinti batrang nagabinda ka jingwan jongu jisu haka jingim jung. Ha kerteng uppa barukon barumen siyum Bakhuid. Amen. Ka jinga e jongu trai jongi jisu Chris pat ka jingi jongu play lem pat ka jinga sulak jongu men siyum Bakhuid. Kindon rengka but pi barro Rengka bat piru. Tongit sangesh por ben kuslai halaka donur kamen siem halor ki pop jongi barro nginang yusngo nya ka jimpule haka gospel pangide bellom bala kre naga binda ka jingwan jongo trai naga binda ka hima jongo balai let's say don ki por haka jingim jongi ngila kensti ngila sha ya ka do jongi ben sen sha ban ngila pensonsi ya ka men siem hapo jongi Habangile kano ka kam haka do jongi ngidam pensonsi ya ka men siem hapo jongi namar ka men siem hapo jongi katrang barabor nagabinda ban ya kundu ya jisu om ya ka pop tongin sangesh por ben kuslai halaga donur ka men siem halar baro ki pop ki bangilale Kotrai jisu ngilang ginom pop map yangi sait kud yangi na baro ki pop ki bangilale ngila pensonsi ame ngila pensonsi ke jinglong blay hapo jongi nga pala how blay badan por baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun e daki jimpar khat daki tin daki kam daki jingle klet daki jingle pala jonga daki jingle pala jonga Daka jingle palad bakrao e janga namargata na karpari ka Maria Bakhuid kabayay sa katay soti
ya ki angel bat kiri koi badia pi ko himen ko para banduwai nagabinda jonga hau trai ublei jongi ublei badan bor baro ni sene yangi badandala mapi ki pop jongi unyalam yangi shaka jingim bam jekut Amen. trai kindra ko plei se yangi trai kindra ko plei se yangi Duwai pangin duwai nagabinda bahar ki jing tu mo shime chung au trai un pinya kundu yangi padu duwai nagabinda bahar ki badon ki exam ba pair ki ben system ye ki exam hagini gisni kam dame ki ba pin khare nagabinda ben pin debit ya ka kam nongi kai don bun ki balei to ye ki exam hag nadu minta gasni kunjuru ki ve ki exam jongi BA, BCom, BSc baro ki ban stang ne hakini gisni au trayo in karku kardo eki baro. To pinki ya kamon jongi ringe jame ngi karpad kotrai ba da kaba wat kam shirhem ya uso jonga kam blay jame kinshem kam karhai yaki so ba pinkia jonga jingisne jame da utrai jangi uji sukri sukun jame uba im bada basen shar rankat bat me ha ke jingelong khawe jangamen sim Bakhuid ublei genom la genom Amen. Kacing puli nak kitab Daniel nongnya tulupa kal nong kebanyo ket khot ar hadu kebakat song nga Daniel ngalayo I ha kacing yo I pau jonga minmit barhakmi ki Saul jong kabneng kilapen ki ya keduriau ba bat sautli ki merat ki bahe kilami na po duriau uwei ubaya per na uwei pat ubaning kong ulong kum using bat udon kitab niang upukni te kat ba ngadang pet ngalaput no iki tab niang jong u lakli ya u nakakandau bala penyang ya u haar teli ki kjat kum ubriu bala ai u ke jing sngotu jong ubriu barhakmi sa uwei pat umrat ubaar ulong kum kadingim lakli ya u na kawai kaliang ukubum Lait-ïa kishing krong hashintur hapdeng kibniat jong u badlap tha ya u kibam shibun kadok hadin kani ngalapet berhakmi sa uwei pat umrat ulong kum ula basa bad udon sautli kitab niang jong kasim ha ing dong jong u bad uta umrat uladon sautli kikli badla ai u ya kabor sinsha hadin kani ngalayo I hagijing yo I pau minmit barhakmi sa umrat ubasau uba itrim bad uba ishirkai bad uba klanshi kadai bad uladon kibniat nar kibahe ulabam bad ulapen pra lengkot lengkai bad lakerdam ya kabasa da kikjat jong u ulong uba per na baro kimrat kibahashua jong u bad uladon shpautli kireng ngalapet benia ya kita kireng barhakmi lami hapteng jongki kawai kareng kabarit barhashwa bakan mi Lait-ïa kireng beningkong kila syaput no hat nadu tenrai
bat hakmi hakani kareng ladon ki khmat ki balong kum ki khmat briu bat ka shintur ka bakop sarong ya ki e ki bakrau katba ngadang pej lapen bej rinti e ki khet bat utau ba im junom ula shong hala ka khet ki chan chong u kilalong ki bali kum ka yor bat unyu kli chong u bali per kum usnyu langbrot ka khet chong u kalalong ki thli ding ki shalin tem chong ka kilalong ka ding ba me kawa kabada ka ding kala kersoy bat kala tu nya khmat chong u ki pai bin riu da ki hajar sin hajar kila shakriya u bat shipau hajar sin shipau hajar kila yeng hakmat chong u ka dorbar kala shong bishar bala plate ye ki kitab ngala pet shushu namar ka jing sawa chung ki kitin kop kiba kata kareng kala keren bat kat ba ngadang pet la penyap no ya utau umrat badia ka met chung u la penjot bat la IT no bantang da kading kat ba na kita ki wei pat kimrat lakni no ya ka bor san sha chung ki henry ya ki chung im chung ki la penjalan sa shipor arpor ngalayo I hagajing yo ipau menmit barakmi lembat kil o kabneng ulawan re ubakum ukun ubriu bat ulawan shautau ba im junom bat la Lait-ïa lam ya u hakmat chung u bat ha u la aya ka bor san shar ka burom bat ka hima khnang babaro ki paj ben riu ki jaj ben riu bat ki jaj kitin kindop shakriya u ka bor san shar chung u ka long ka bor san shar ka bane junom ka ba enom cha no bat ka hima chung u ka long ka ta ya ka ba enom la ban penjot ka kitin chung utrai Như songo ya play. Nomor ruspa sapusa. Ruspa sapusa. Marga jing penim jong pi kalajan. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai undon rengkad bat pim. Rengkad bat
Ka jing puli na ka gospel Bakhuid kat kumulukas. Kaburam hame kutrai. Ujisu ulayetu haki sinran jangu kawe ka parshi. Hapet ya uding dimbur. But ya ki ding barro. Kitang shumar ya kumuinsla. Daladehi POE but pitip bakaliur kalajan. Hakaju karukam haba POE bakine kie kijia. Pitip bakahima uble kalajan. Shisha nga ong happy kane kapateng kanom late no tat enda kie baro kila urlong. Kabeneng bat ka kinduno Henry kiktin jonga kinom duno. Ka gospel jong utrai Kacing roy hame kukris. ko himen ko para bayid ha utrai Jesus Christ. Minta ka Sngi ngila rung ha uni ubanai batimai ubanai bakongsan na kabinta jongi ban puson ya ka jingwan jong utrai ubanai ha ka bangi penkre na kabinta ka Sngi burom Christmas pat ki jimpule jongi ki khadau hangi shapanga jingwan jong ukunu ubrio u Jesus Christ ngila yosngo na ka kitab Daniel kumno u Daniel ulayo I pau bad ulayo I sau jait ki marad bad kita ki marad baro ki kelon bad ki John kai ka dakashin jong kine sau tili ki angel sau mut ki angel bad sau jait ki marad kaba kaktinu blai kabatai hangi mentakasni Kakran shapang jinkerlon jong baro ki hima jong partai. Sautili ki mrat ki yang nagabinda kari Babylon, nangda kari Persia, nangda kari jong bad ka hima jong ki Greek, bayalam daw Alexander, nangda ka hima bayar bad bahetam kalalong ka hima Rome. Kini kilong ki Sautili ki hima jong perte shua ka jingwan jongu jisu badha ka por ka jingwan jongu jisu ngitip kaladon ka hima rom ka bayar keleng bad ka tinu beleka kran shai ka dar lempa ka jingyoi pau jongu Daniel haba wan ukunu bryu un sayuroid ya kita ki hima baro ke bala senshar da ka bor jonga jingdum bad ka bor jonga perte Bad ujisu unsawan ban pinskam ya ka hima jongo bale hapadeng jongi. Bad day na kata ka daw haka kitab jongo Daniel hi kabalinong ar kalayo I pau kawe ka jingyoi pau ya Nebuchadnezzar syapang uwe mau bahe ubalawan telun da kaba kiar na ulum pakinjang. Bad ubala you right no ya uwe udur bahe jongu briu bala pinjad bad uta umau ulahe bad ula pindap ya ka parthe uta umau ulong u Jesus Christ ukunu briu uba u Daniel ulayo I ulong u Jesus Christ ubala wan ban seng ya ka hima temai haka donu jongi briu haka jingim jongi ivei pa ivei Bad kane kalong ka por jong kane ka hima. Ka jingsniu kan kamla ban yang scam hakamat ka jimba balong u Jesus Christ. Bad news ngo Jesus kren hangi lemba kane ka gospel. Habang yo I ya ki dakishin jongi ding kindup ya ka ding dimbor bad baro ki ding haba ki stang ban kumuinsla kalong ka dakashin jong ka por ka ba seizo. But habau Jisu kranshapang ding dimbur dongi ki bastad babatay ya ke jingto Bakhuid ki ong
ding dimbur kayang nagabenda ki kaniam ju. Namar katkum ka destur jong kiniam ju ki long ki balay shisin shisnem sha ka temple Jerusalem ban penkuit yalade ban penkre nagabenda uble. Kumba uding dembur bakmunsla bat kalong ka dak ka shin jong ka jing seizo yawuso. Nakata daw kadon ka parshi chapanga ding dembur ujisu ula late peit yawuso haba ulayo ya uding dembur bakmunsla henre daka jing so si jongu shimla yo yawuso ha uta uding dembur badu jisu la tim yawuta uding dembur. Kabamod ujisu kamilendi na manlaki brio iya uso. Ujisu kajingwan jong ujisu kalonga por babaro mangingi pidiang yavu but kajingim badu Jisu Kris kalonga jingim baseiso. Kajing ladangi ong bahana ngilong Kristan bad ngim don so eye kata kalonga jingtok ha kajingim jongi ngilong kibrio batok. Ladangi ong ngilong Kristan bad ngingait hau Kris kamdame mangi ki kon Catholic badon bon ki lat ki lendi ban seiso bad ka balang ka terwahangi ya ke sakramen ya ke jingim sakramen kade ban longa jingim ba seiso barabor bad ujisu kemelendi yang iwei pa iwei kane kalong ka dak ka shin jong ka hima uble haba ujisu ong ka hima uble kala jan ukemelendi nangi wei pa iwei bangindup long ki ba seiso rengkat badu Jisu hangne kaktinu bale ka kranshai ka dar badu Jisu ngilong ki ba seiso kalam Jisu ngilong ki ba linki ban ngi hapan treshitom ban donlam badu Jisu ban kongu iawu bad nang pei saudong ban yo yakidakishin kabau Jisu terwahangi ban kindit ben rio namaru Jisu wong kia bangro saudong jongi kinduno henre kaktinu bele kanumdu kaparte bat kabeneng kanduno henre ya kabamdu kalong kaktinu bele ngi barong itip kumbang puson kaktinu bele kalong Jisu Kris kaktin kalodon badu bele bat kalalong ubele bat kalalong do longsnam bat kalash shong sahabat kane kalongka por jonga Christmas bangi pinkrena ga benta ka Christmas ha une ubanai kadbang istang ban pinjanai ya ga jingim jongi ujisu kemelendi nangi wai pai wai bangi longki ba seiso ngide bandon hapo jongi ya ka dakka shin jonga hima ubale omdeshu ya ka hima perte namar ladang ilong ki ba penshong nongrim halor kie baro jonkene ka kinja prate ka tinu bale ka kranshai ka dar kita baro kin saduno kumba ngiyoi ya kita gi sautli ki mrad kilalong ki ri ba kalain tam ha ka prate shwa ka jingwan Jisu henre nadu ka jingwan jongu Jisu kita ki prate baro kita ki hima baro kila jar ngai namar omdon balaban yang hakamat ka bor ka itiar jongu Kris ukun ubrio ubalawan ban seng ya ka hima uble hapo jongi hakadonu jongi hakamen siem jongi kabamot ko himen ko para ngidon kam ban penjana ya ka jingim jongi rengkat badu Jisu kalam Jisu ngimla ban penjana ya ka jingim jongi kalam Jisu ngimla banlong ki kun ki baseiso lada don ki briu hakene ka parte ki ong kalam ubleiru ngila banem im ki ong tang kata bakila ban im kalam uble kum Babylon kum Persia kum ke kima Greek ne ki Rome ke bala kelon haba wat lada ki don bun jait ki burom kaba ki perkap kalam ka burom uble ngimlaban yaine leseng yoi saudong jongi buon ki brio ki seiso shibon ha ka parte kalam Jisu leseng ngi sautu bakala habang yoi yakita ki so hoy kalam Jisu ru kilaban seiso bale manga badma piru ngi sautu bakala leseng ngi sautu bakala yakiso kiso jongu bele
kilong ya per na ke so jongga perte ke so jongga perte kanum iarap yangi ban kinjo ya ka beneng tang ki ba seiso badu jisu tang ki ba seiso haka hima uble kila ban yopidiang iya ka jingkular jongu kris but kane kalam ka por nadu ka jingwan jongu jisu hakama jongi kane kalam ka por ngi ong por jonga jimpen kare nadu ka por jingwan jisu hadu ka jingwan ba ar jongu jisu kris ngide bandon hapedenga jimpen kare kanamba ya ka jingim bam jekod kan jan bat ngi iwei pa iwei but ka ketinu bale ka kran shai ka dar ngide ben yo ya kie ki badang jia saudong jogi kadbanang jia ya kie baro kabalong ka dakashin jong ka jingitu jongu jisu ngide ben long ka bakam shirhem ben pen kare namar ka jingim jongi iwei pa iwei kan kut lese hapo prapos nem nesh kendai pos nem hapateng kane ka por ngide ballom ba seiso namar ngim don sa kawai pat ka lat ballong ke ba seiso kawai pat ka lat ka long ban up ya ka jim pishar jongu kris ka jim pishar jongu bole nagabinta ki kam ki babha ki bangilele ha ka jingim jongi tongin long ki ba kendit bendriu kadbangila rong ha uniu banai tumai tongin nang trang nagabendau jisu but ngide ben sotu kalam ka jingdon jongu jisu kalam ka jingur ko jongu jisu kalam ka jinga e jongu kris kalam ka jingisne ka jongu kris ngimla banle eye kamindoi ayu ngiyo lut ya ka parte baro kawai but ngiduno ya ka mensiam jongi tongil long ki ba id ya ka mensiam tongil long ki ba kran ha ka mensiam tongil long ki ba wat ya jisu ha ka mensiam kramba nginom babe nginom sosi habawan ka ta ka sngi ha kaba ukun ubriu unwan hapadengilo ban bishar ya kibayim bat kibayam jisub id karko kardo yangi pensau tu shushu yangi ya ka jing kardor ga jingim bat me bangi sautu omdon eye kabane ha ka parte laitno ya ka himajo me ka parte baro kan jotno henre ka tin jame ka jing don jame ka bor ka itiar jame kanne baro shi jingim jongane ka parte bat ka bane karko yangi pensle yangi minta dakane ka jing sautu ha ka jingim jangi enya ro ya utrai Jesus Christ Jinam la jinam amen. ko himen ko para tongin yang tongin playa ka jinge ka ngange Our blade, power, and barbaro, long tower, blade, bakendo, Jesus Christ, pun pamarwejum, utrai jangi, yau bela puna mensim Bakhuid, yau bela kana kamaria pesoti, bela shale ben hapo pondius Pilatus, la sanar panayawu, ula yap la tep yawu, ula hyasha kibayam, hagasni kabalai, ula mi partner kibayam, ula kiyo shabening, ushang shakamon play upa badon barbaro. Nang da unwan pat ben bishar ikibayim bat kibayam ngangit hau men siam Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jinyaselok kirikuid ha ka jimap yakipop ha ka jimmi pat ka dot ha ka jingim bam jikut amen Laispa and Repupra. Laispa and Repupra. Shimko try jingim jangan Kaji rodialani amin Shimbaro kisni jangan
to ya duai ko himen ko para ba ka jingknya jonga ba jampi kalong ka ba pediang hun ha ublei upa ba don bor ba ro to try pediang jiknya nak ti jompi na benta jero ka buram ka teng ju ji Thohdieng ni ka palam ko jemu baro ko we to pediang ko trai ya ke jingterwa ba kentang ya ke ba me hukum yangi banaiti kentang ha ka kerteng jame ba to pelong yangi barabor ke ba kongo ya ki hukum jame kenamba lemba kini ki jingai en pediang yangi daga jingir spoon jame da ukris utrai jangim Amen. Utrai undon rengka bat pim Ringkat berbiru. to kentiu yala ki donut kinti ki sau tongin try aingu ya utrai ublei jangim asam hok bat ka day dashisha kalong ka bashong hok bat ka badai ka deiti jongi bat ka jim penim yangi haman la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa bakhuid ko blei badon bor bat bam jikut namar ha ka jingi melatau ya ubendriu but habala pindram yawu katkum ka hok melasius pa yawu daka jingisune lemba utrai jungi u Jesus Christ lemba jungu ki angel ki aro ya kaburam jame ki hima ki demmane but ki bor ki kinyu hakama jame ka bening but ki bor ki bening but ki sarapyam bala karku ki amane rengka daga jinkamen ngi karpat yame to ai bagi sur jungi ki nya so but ka junki kadba ngi pen pana daga jingero bas ngevri Bakhuid try Bakhuid you play keeper, then but return kita daga burung jombe. Wayu sana syadron, wayu sana klepton, wayu sana you. tongin trang na kabinda ka jimpen slay jung men siam Bakhuid halo jungi pangin dup laban syempang ya kie kie bamayan saudong jungi pangin dup imbadu jisu ban long ki ba seiso barabor ha ka jingim jungi dashisha melong Bakhuid ko trai katamay jong ka jingkhuid barom Namar katangi karpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da kabapa ya umen siem jame kum ka umje halo jangi bakin karlalong yangi kamet bakasnam jangutrai jangi uj Isu Christ ha kapor baladino yavu badala ka mons neba ulapediang ya ka jing shashitam Ula shim ya upu bada kabaingu yami ula kedia yawu badula ai halage senran u ong to shim bato bam na kane pi baro na mar kane kalong ka met janga ya kaba enaiti na ka benda jumpi Hakaju ke rekomenda la ya bam ulashim ya kakuri bada kabaingu biang yame ula ay ka hala ke senran u om to shim bat dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jang ka jutang batemai bad bam jukut
Yakabayan pen mi nakabenda jumpy, but nakabenda ki babon, nakabenda ka jingmap yakipop, to Lait-ïa kani, ban kan mau iangam. Kos nam bakardor jango Chris, the pen koid, the pen koid yakimensium had dimpen koid, the pen koi pen kia yakibapangi beshito, yada ingina ubame. Kajing maya jong kajing e Katasi pagi pamyune rupu pagi di dagane gahuri ipen gajing yap jong megotra tadadu Namar kata, ngi ke ba pen menda ya ka jingia bat ka jimmi pa jongum. Ngi tarwa hame go trayo po janga jingim, badia ka kuri janga jim penim. Ngi da ai nguaidem, namar mela nyu yangi, ki ba bit ben yang hakamat jamme bat ben shakri yami. Da ka bas nge varit ngi kar pad yami, bangi ke ba yo benda hakamet bat ka snam ukris, ngin long ki bela pinyat le kawai da umen siyem Bakhuid. Token mau ko traya ka balang jamme, kabala priyang hasatala ka partay, but to penjanaya ka ha ka jingid, rengkat bado Francis upa Bakhuid jangi, o Wilbert Marwainu Bishop jangi, but bar ki lindo, but ki riniam. Token mau lemro ye ki himmen ki parashin rang but kinde, ki bela yotia daka ba kermen ya ka jimmi pat, but ya baro ki bela klat no ha ka jingisne jamme, to pediang ya ki isha ka jingshai ka kamat jamme. To isane yangi barangi karpadiami, barengkad but kamaria tesoti Bakhuid, kakami jangupale. Ujaso Bakhuid kurim janga, ki apostol Bakhuid, Francis de Sales Bakhuid, but baru ki rikuid ki balapinskabaya me pateng la pateng. Nginlong ki babit ben yo bindalem haga jingim bam jikut, but bangini ra, but pendon buram yame, da ukun jamme, u Jesu Christ. Dawu lembadu badhawu, kanlang hamayu blayu pa badon bor. Hake jingelang kawe jungamen sim Bakhuid, barro kaburam bad ka jingero, junam la junam. Amen. Ko himmen ko para tong induwai kumbau Jesu lahi kayangi, nagabinda ki jingdon kam jungi baro, kam dame, nagabinda ka jing roy men siam, bangin lang ki bab seizo, badu Jesu barabor. Kopa jungim, wahabening kalonga Bakhuid kateng jame, kanwan ka hima jame, kalonga mon jame, hakin daw kumba habening, toayang iminda ka jimbam jungi kabahala kasni, batamap yangi kerengkang jungi, kumbangi runi map ya kabeles niyo yangi, badwat ilam yangi siya ka jimpen shoy, henry to polite yangi niya kabasiniyo. To polite yangi karpad ko try na ki jingsiniyo barro, haga jinx born jamme to I jinx suk jinx sign hagis Sngi jangi. Kramba daga jingerap ka jingis ne jamme, ngi light bara bona ka pop, but ngin yo jingedana ki jing jinjar barro. Kat bangi dangap ka melendia ka jingarmen Bakhuid, but ka jingwan pa junganong penim jangi u Jesu Christ. Namar kastume kalong kaima, kastume kabor kaburam, shinam la shinam. Kotrai Jesu Christ may bala ong haki apostol jamme, ka jingsuk nga happy, ka jingsuk janga nga ay happy. Wat pedi ki pop jangi, henry ya ka jingay janga balang jamme, but haka jings born jamme, to ay hakai ka jingsuk, but ka jinget likawe kat kum gamon jamme, mame ubaim, but ubasensha, junam la junam. Amen. Ka jingsuk kotrai kandon, barabor rengka but pim, Rengka bakhiru. dap daga jingi do Christ, tongin yaingu markalia. Bukun lang prodube, begini property, usau seneyangi. Bukun
Hakami ukon lambrot jungo bale. Hakami ubakit na ka pop jang ka parte. Suketo ke bala korcha ka jing kawai jungo ukon lambrot. Kekran yang sebab madrum kayeng cenga. Resyo ang katiye kebesim cenga sekiahi. Met pakas nam jungo kris kan rina sa jimin pam jakat. Amen. jame pamera ailut yalade hangi ha kamen pagasnam jame mangilam snow kadam haga jingi men siam jangi
mal mela ailur ya ka men ban ka nam jame jisu karko kardom yagi bai pai bai kadame maham yagi shabang ka ga por janga himajame jisu bai yalam yagi shaka por janga himajame karko kardo yagi bapangi bashitam ba paginang yom ma yaga por janga himajame kamtame ya baro ke bashimenta hagane ka mas bakhuid na janman na jingai kamtame lemba kane ka online mas karko yagi ko jisu ben slay yagi ko jisu ben koi ben kya yagi bapangi bashitam karko kardor ya maoro ke bapen karena ka binda ki exam ba per yagi nongi kai ke balay to exam ta gas mi ben bit ya lade jisu ko jori ya maoro ki kun ke batoy yagi exam ba per yagi biye yagi ape yagi biye si maoro menang ai bore ke binda ben slay yagi baro hallelujah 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 Thohdieng Dubai ngi karpat ko blay badon por baro ba yakitu hakiba mela me a ya ka jinkamen men yo binta ha ka jimaya jimble menom shala no la noru bakin klat na me da ukris utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bat phim blay badon por baro en karkoyepi uppa barukon bado men sim Bakhuid Amen. ya lesuk man pen bana ya ka kubar ba jang utrai da ka jingim ka jompi Isungo yau play. Jim Selasa pun riu. Selasa pun riu. Kecing IT ke percaya agar rul kuitam Jisu. Ko Jisu batiang tam kunong suspa ya kapit riu. Kami ingi kebadam pruk takabas ngurit akmat keduan jome ide kijome imuan ru panlong kijome teknam menghina menyesal kam scam bat me akmi uwei pa uwei nangi waiti irade mata agadonur utamu jisu bujisya kumfitib yame meno buon ru kibalakantai no yame dakai banyo benyi kiukum jome Tuisne yaki baro ko Jisu basbuatan batu kring yaki syakadonot jome Try tolong sim om tang akiriu ngai kibab sem makan riak no name meno Andrei haki kun jodru kibala ino yame Tuai bor haki berman pai siying pa Yo bahaga cenjar bat katangan Kensitong bat kin kordit Tolong sim haki taru kibalangat haki cimbakla Lani balai klano name namar bakim yadai jimut batu kodik ki bakinwan syakajakari sisya baca baju kecingge kenam bangin yalong kawai kesem lambrot baruai long am tu ai ketrai kebalan jume ya kecinglan lai doi kebasisya Mawkhlam cenjar tu ai ru kecing sup bakicing yabek akiri baro tu ai bahag perfect baro kawai kan sawa kani kawai katin kacinya ro ha kedulur lay da bang layo kacingim kanam kabrom ilam haka jirom la jirom amen Simno bar sispak sapunyo Sispak sapunyo Tuhikan binanga
pa berkun haman sim Bakhuid. Membagalawang pagkabamanikong sumuntaban barabon sinom. Amen. God untuk Bakhuid tamu Jisu. To isnayingi. Guru Bethlehem jeng ke Maria. Tudway na kabenta chungi. O Joseph Bakhuid. Tudway na kabenta chungi. Oke angel berkira Bakhuid baro. Tudway na kabenta chungi. Akstem kupa berkun sim Bakhuid. En je roi try Jesu Christ. Chinom. Amen.